Ngasngo kani wai maka jingai em kadi kata haka por ka bau bre udang em haka bre udang em haka taka thala jo ka prathai lo kala ka bomot em ka jingai ka trekam hang ta marka babel ka ong bau ai ka jingai ka bakambo ni ka sngoret ka ai ta ki basngoret kita ki sungtho no ani plang yele psya ka di blem long ta ki sngoret ki kala ka bomot no ki phai no na galanti bamman ka jong ki but kita penrit dia kamat ke jong play hangta ka jing ka trekam ta ka grace ka trekam Kempelong pol kan. ha tading ta ka trekam ka jing bo breu longkat bau long ro ka jing jong play ka kam kraw bani ka ta ka jing long ka jong te bagatai ka penin yo tau breu ha ka ta ka sngi ka bau ulanget re anda bulanget pat ule beng ka jo skejo gitar gidap ta ka jong sungo i blay sa sin pa ka por ka mamenta bani na ka channel jong ka potnat ngi ai kublay vi we baro kiba snap bat kiba shashkor hagani ka por ka manta yagani ka jing ekran ka bangin se ekran hagani ka studio mentang ada ni pastor maulong ngidan ro isa doni kum jo ro ya i pastor fair ngidan pat sai sin bangin ya pet ya ka tin ka jong blay bal bang hikai ya pi hagani ka por ka manta ka tin ka jong blay ka kwa banong ifi kadi ka tin ya ka bangi jupule bana ka sam si spa khat kanda si spa san kong khtien ke jong blay kade ke syarak agi kijat kade ke jing shay hakalenti tading ta khtien ke jong blay kade ke khtien ka ba ai jing shay yangi ka ba batay yangi ka ba pen snotho yangi ba de hang ta bangi puli kene ke khtien ngi snotho ro ki ba kumno kin let chabneng ba ki ba kumno kita kin let chadu jok khtien jong blay ka labu lupai ka list ya kita ka kategori nani kita ki breu ki ba long kum kita ya ka bakinum yorong sya hima ga jong blay ya ka bala ap lupa na ka banta jongki ya ka taka pung keding ta ni ka por ka banta ngi haban shashkor ba pe yo ba ngi hap ru agita ki list lening agita ki banta ba ka tin ka jong blay ka de thu lupa ya ka ba kum kita ki breu kinum yo de lele ru bandrong sya ka hima ga jong blay ta ni ka por mo ngi don hang ni i pastor fair ngi don i pastor maulong ko mga ipin ne ba isa doni nginya share kan ka por nginya pet na kaktin ka jong blay ya ka bangin ya wat hang ni ne bangin ya batay ru nang ni ki ba kumno kita ki beri kinum yo ya ka hima ka jong blay ti fisno kumno pastor ka banin kong ki ba kumno kita ki beri kinum yo ka hima ka jong blay Ani pastor ka list ka buon pelat po Bible ka thrang inde kran menta borok si singir thai kan bam episode live episode mo le langia kran de list lut barok kawai ba ka khtien joble ka jer te ba kita mano kita ki ba dei hok le ki bam dei hok ban yo bentah ka hima ka jong ble andre swa begin ya chata pastor kandiat mo ba kibrio ngi ha po perthai ba menta ki perkhat da ka mindset ka jongki lani da ka ta ka rule ka jongki lani da ka jingsngo ka jongki te ki sngo bakin yo beneng be mo bakin let ki hima ki jomble babuan ki badi ki kristan ru ki bla ngala bodong ki bla pediang yu mensim jomble ru ngi ki don ki bri ki bla sakri ru ki dang perkhat hi da kata ka da ka perkhat jongki hi te ki ong ba da ka bakum ni ka mot ngala yo beneng ben handai ha bapet per kitien jomble am ngi i ba ki dan sibun ba kita ki jing paham kani ka ngala bodong kita ki iki baktien jomble kala kran syai bete ba kum kini ba sa sipangin sa pej ban puli kata ba ngi i ba dan ki brio ki balong kum ta te mo ki ngalak bonong ki kristan ki banget lani ngalak bonong kita ki beri ki bam pat tip yu jisu ru ngi kum chu ki em kum tahi hari ute bam pat tip yu jisu te uyat kum tahi hari ye ki bla tip pat ki ba la dan haying mani ki la hel asan haying kristan hari ki em kum tahi te hari ki perkhat pada kum taru yo beneng ben beli nga ongi kata mo pastor ma bantu singadang let ko ni dukan hapo pibi ngali kapsnyo barka i we beri ba o hapa kata kedukan u deng pna te hapo rendang ai kum ta bar hapar bula khapsnyo em tu ukran kan tu ya kran butu nong khapsnyo ekem tu tanga ya sngo bu ong ko ta u ta senrang kai ong ba mentasi tanga likin tu ikalok ka pasau tanga pet kan kem tu ma ngong ba udeng tu ding pna hapor rendang jung han ripo dong ong pata kentian bangali ken tu ikalok ka pasau mod haji perkhat ju usngo bela rangadon sa takalok ka pasau kum taru u perkhat be ka so ba unyo beneng bi ta tang su khlo mo la so khlo na ta ti hapdeng kita ki para yu ki don ki wan buon ba so tawi uang ba mengam tasi ta sudah player na di ka na adab di saubilar na mta step te na pet mo ngapat lele ra
Te sa shpang ya so bigi kran pat ala si ubleng in jeseng e kumta. Te ka sutu ba ki babuan ki brio ki long kumta ta ki perkhat ba ki la banlet beneng da ka jing perkhat ke jong ki te. Andre ngi sakri utau blay ba de usiem. Te kum usiem udan ki hima. Te kum ka hima ka jong ublay ka don pat ka jong ka an te. Berkata ka an ka de kat kum ka an ka ba ubo te mde mangi bu. Ma mlar te mamangi ngin bu ta ka an ngin ong ngin let beneng bet dakum ni bet nginom la ban le kum ta na mar bangi tep hakano kono ko benta ka jinge dei hakikam ki jam hapo ka pertai wat tang haka school ru ma way balik jong ko way ke school da kata ka uniform la ban le haka way par ke school ma da kata ka way uniform jong ko way ke school pat kanom pediang kata ka school tik kalong kom churo sya ka hima ki beneng sya ka hima ka jong kupa ka hima ka jong ble nginom la ban le da ka jing perkhat ke jongi la ne da ka uniform jongi la ne ka jing sutu ke jongi are ha ban le dekat kum ka jing tho la ni ka an ka bla ublei hula kwa yang i bengin poi sa taka jaka kat kum ka jing ong jong u kan Kau ini tiki an try pastor kada ikut tuka mau story ikut tuka kot naga gospel jo ini pastor nung balai kau ba lem dalam kapat yubri nak uman siam numi oban tagi hima jong boleh. Kemudian kata pastor kada kelenti tu kejungi sebeneng. Kemudian kata kada ka an ka filang himanta tu kada ka an ka jong boleh kenya kata ka bubu haga jim jing yubri. Kani ka David ka jing sandor ka jong blay ta. Ka bau blay uman ta yangi. Pakata ka long bau Jisu abu ya kendo mang ya poi sya tama. Bau Jisu ya kendo itu brio ude u nong senchar jong ki jiu. Ude ru parisi. Ka bomot uba la puli hiru ya ka an ka jong Moses. Utip iru ya ka ki an. Wana u Jisu men mit. Ukelipat kumba tip ya ka uklem itu iru ya Jisu bau de wai. Nomor 4 yo ia kata ka jing pen syai dan ia kata ka jing pen pau ha kata ka men sim ke jong u ni ulang. Tani ta ukwa ban ia kendo kwa iru ban pentut ia kita ki waida ki parisi ki bia don lang batu tani ta wan ha ka por men mit ong ka tien ke jong blai. Maka kerteng ke jong u de Nicodemus abang apet yang ni ngai ba uni ubriu i kumba u kende na ka mentau trai usngu lengo eru na ka mentau jong u. But hakan ika jing kran u Jisu klam bun ktien. Wa mi shisha lem dala kai u breu. Ono me i ke hima ke jong blai. Ning kong uang lem dala khapat u breu. Ono mi i ke hima ke jong blai. Kai kata ke jing kha. Mungila ni explain ya kata mo pastor fi semua no. Ke jing khapat. Kedai pastor ba fi keren mentan lem dalam kha lamar kani kadi ka benta ka benengkong do ka ba bat Jisu ye keren bat unika demas bawan hakapor la miet bani kendo yu try namar zuto bandon ka relationship bat utrai ru hakapor men sngi hakabashai ka bashet kalong ka bae namar bele usyak bentho namar yu Jisu kim pediang te bani dai lok bat ule so ban wan kat u parisi ban kelida u ya u Jisu kim so hap ya kata wan dan Semua bila de ki hang tai maki elit mo gitu. Kila tip lut Andre une usuto nganget usuto ba ya kacing kai ke bu bu try wi kai am umyo e kata kacing kai no Kamlong kerpang compare. ka compare hadu upoi bani namar ujisu sedang be kacing elap indepet sepang ke hima kami elap sepang ke hima namar hak to ka por ki Israel kila kwa biang ya to ka lost glory mo ka jongki kata ka buram ka bala kila do no nadu ka por jong Solomon nadu ke ba ki sharing merau sha Babylon ki kamyo shu ya ka buram ke jong ki awar ki dapai ki sa san shar ni ko hima hadis ko ke hima bat kle kwa sepang ya ka hima hare ba ni ko demas ngangai ubre u champang ubre u suto ngangai ulayo sngo ki bon ki jing kai ki jong ka ketik ya u bat udah wan man keli ya u bat udong mede u no hikai u Jisu pida ngini puli hindat ya ka benta ngini pe ya kan ga por mo kan ga jing kai na gospel yo namar u Jisu ha kan ga jaka upan pai ya ka conversation nan ka jing ekran kong kum ni ngan play de khot ka ba nang kom bat baar tela donu breu u banaki parisi u bakerteng u Nicodemus u nong sanshar jong ki jiu uni u bat art ligi ke parisi berkawai ke liang udai nong sanshar jong ki jiu ka baar hang ni ka ong ka baar uni ulawan ha u Jisu menmet bat ula ong ha u kon no hikai ngitip ba melong uno hikai u balawan na blay fakat uni utip ba medei uno hikai bawan na u blay namar omdon ubala banle yakini ki kamba yaki ba melele lemda u blay ula long ringkat bat u ka ba mod ula study ba om dang ike jingi kai wat ki kamba bu Jisu la le
Bút điên mà. Bula bút điên mà. Dekat ke balai pada Jisu jubab upai kalai. Jisu le yato bat ula ong ho. Shisha nga ong hame lem da kapat yo breu umla ban yo I ya ke hima oblay. Tamani iru no mi I. Bandrong lite chordo mo. Hindi. Cuma mentar don bayar ro ipi. Kindat vinong aku beli shibun ya ke jing ro jong pi. Ne mo kindat kandon ni kata ke jing sungi ai lat shwa. Setelah bah ban yo ngau jing ro. Ngalengo Jisu pun pai ke ni ke jing kan direct yang tu. Jisu ula yato bat ula ong shisha nga ong hame lem da kapat yo breu umla ban yo I ya ke hima oblay. Kebamut kwa keren nonsense. Wang mela keren yang kata la biang. Ngan batai me ke jing sha kapat. Direct to the point. Ngi dang ngi kalan jelebi ya bang hikai. Ngi one direct to the point. Jisu war be direct sa ka point o me wan yang me ong ade no hikai bo wan no blay. Me ong ngamla ban le kamba lem the day no blay. Me pediang bang ade no blay. Te pediang e kene lem da la kha ubrio. Direct. Unum yo I ya ke hima jong blay. Direct wambe. Tadi first do. Fast do. Kabamon kha. Kapag kulmari ni ke mas ubrio start. Kajimut iwan ni kajing kab ubatai pat mengupat. Nikodemus uang hau. Kumno la man kayu breu habau la teman. Dak jingkeli benengkong. Kai ke bawang uji su ushimet ya kata. Ubo pat kwe kajing fik dak di start. Kajing start kare ngene apa fi jubab on clear halor ka jubab jang pi kajing keli. Onam keli ya pi hakawe pat banta tentang ada shem po Bible school ba. Ya kai ke banga hikai ngonga clean ta. What one clean nonsense ngai kui ki banta ya ka banga klam hikai. Kidon kiwe no hikai ki hikai to subject na ki particular no hikai keli to subject. Kadon ka por ka ba ngisu keli. To uni ubat bi ka to keli u keli. De kata ka start. U keli u. Ba onda kumno la ban kai u beri haba ula teman. Ula ban besut pat syaka kepo ka kemi jong u bat ban kai u. Fi so simple u keli. Ngasgo ada baro ngilong kum Nikodemus nginyo jubab bait no try. Mau kan so simple. Uang hatu la teman, hatu ula beli besut biang sakpo jong kami bat ban sakhabat kani kalong impossible. La ban long kani. Jisu jubab pad uang. Jisu la yato shisha nga ong ame. Lem da kayo breu na ka bat no man sim la ban lej hapo ke hima ublay. Nang ta uang yaki balakha na ka jong ka do. Kalong gado, badi kibala kala ka jong sim, kalong sim. What's ngokin det te bangala ong hame bakadai ban kapat yapi. Kan mau Jisu bon sen penon kam me. Hani penon kam ketin pi na mau sutori ni nong sensar. U respect dia kata ka jenglong jong badu wong kadon kam ban kapat yapi. Fi Ukran me direct, uklam buram ya ka kerdan ka jong bangam dai ban kran ya ka jing shisha. Ukran ya ka jing shisha. Wang lemda lakha. Nongkong wang kamda la kapat pimla ban yo I ka baar lem da la kaya pi na kay na ko bano mensim pimla ban le che besot sa ka hima jong ble pikani ede ka jingkali bi pastor mong iyo ban sedang kan ni kasi mano ban do ya kata ngamdan kam ni jubab ka Bible nongkong sya ka batay ya kata ka bamot lem da yang la ka na ka bat nau mensim Ka ngini happen siya ingin kendiat ka mo. Ka yuta. Habada ka ong ka ka tawbe ya ka jing baptis. Ka bawan na ka tin Greek baptizo ka bamot penggam mo sadon. O kadi pastor ba piong pi ba kadi baptizo ba ka lamar ba abakran sipang ko cipan baptis hi ka kam kendiat ka topik ngala bodong ban de ka subject ka ba hadai ban suthu. Ba kibri hi kim tre ban persyang ban suthu ikni subject kita lamar ba kadi ke ka ba kibri kila dabdan lupa kajing UI katkum kajing suthu jongki ba ngide ban le hakani korukam ba ngi haban penya hakani korukam ba yakadi ka wiru bade sepang kadi ka bakha na ka ba pasar kidan ki ba ong ro bade ka bakha ling ba ka kpo jong ka kemir te begini ki ong kum ta te bakran ni sepang bakha na ka na ki ong nam dia ka cipan baptis na ana kum ba kulung dan ka kpo jong ka kemir na mar ka kpo jong ka kemir dan kata ka te na ka thau ya kata ta ka te ti handai pat lada dia kata karukam te kabang Jisu lada kan syai bet ada habangi pulih hang ni bau Jisu udah keren te ya kata bakhana ko panau mensim hi ti habadi pat syak baliang kaliang ba ban kha pan mensim kim la ban explain ki syem bitang kata ko mana ana kam keren res pang ko cipan baptis
haba ngila juyo jeng hikai nak poch ka por mo nak liang jokan dengan ministry mai pastor ajukan labon bagi jeng hikai halor jika jeng penbaptis lama bengi akran nak ne kerensan ba nganget gim dan kam ya than pensyai hadu kata-kata nomor ba layo sibun bagi jeng hikai retang bachpun kan mau biang ki hinban ki para ki bapet hakane ka por ma ba kaktin joble ka keren sepang kan jeng penbaptis baka jeng penbaptis si kade ka hukum ke jong jisuhi kade ke jeng peta jong jisuhi maru jisuhi uang ba kata kade Pendap ya ke hok jing pendap ya ke hok barok teh. Ti ke bang jing pendap jong ke hok untuk ke membuat kedai ke right jong teh. Dan hok menu-menu ban kini no maku nok sok jong ke India ngadan ya ke hok ke jonga. Kalau nok sok jong negari dengan ka maha pori khasi ngadan lah ke jong ke hok ke jonga kum nok sok. Te kalau kum ju deh kadi kum cim baptis sam kadi ke hok jong wei pu wei ubrio teh. Tara bu jisu wang ikan dia kan kadi ke hok jong wei pu wei ubrio teh ban yo ban kha nak bat no men sim teh. Nambar kadi ununu beriu belakha nakado uhabanyo ru ikajingkha nakom uhabanyo baru kajingkha na mensim te habadi sepang kajingkha mensim baru ge kelohi bane tre baru kelohi bane pediang kata atak selapoi sekali yang joko pateki ong bat mentadan kambe hari kumbai pastor menel ong bakata kawan dak kentien baptizo dak kentien Greek mo ai pastor banteli ji hikai bahaya kata ka bentaru te kiladan kibri bakeli ki ong ba kajing penbaptis tengok orang bukan dikentien si penbaptis kam dei hiru kaketien kasih tu kadi belau sistem nak ketien nang wai tak ada Thomas John sebab translate dengan kentien nak pareng syak kasih nak baptism lani water baptism te habo translate ka umla arte ban air kan no kentien tak ada air ka ju hi su air tak jing nak khamat wa no kajing penbaptis te haba mio apa dikatakan nong rem ke basisa lani kajing sutu tak ada kibrio pat long kia doni kajing yasat kadoni kajing yaksat kadoni kajing ya teinia nak giwe pat ki kentien hari ngite pat kom kakhtien ke jong oblei pat mah ba kade bihi ba kande kakhtien belasim dak kakhtien pareng baptism ke belasim dak kakhtien Greek baptizo ka bade hi kakhtien ke baong bet pengam teh ini ke bawi ke bakran bet ke ba hapo submerge ke ong kakhtien pareng ma te kade kata ba kakhtien jong oblei ko ong ni sepang kata ba ubriu haban kha na ko umat sim ba petras ukran habaka first do ke jingelap jong upetras mahadian blo yodiang yumet sim ba khoi ba haba uyalap hakata ka jenglap ju ukrainte kita haba kita gibrio kila kali nginle akom no ma haba kala dung kita ka ketien ke jong ble bal akran do petras adin bro yang men sim ko kikeli kata te petras suang be kata ai mangini pulih handa ka pon ka apostal ma te hadin jong ta ka jenglap jong petras ko ni tu ka yeng Israel barok ka we namar kata kan tips kam bu ble la pelong utrai ba ukris ya uni uju ujisu ya balasa nar nama pi ti haba kila sngo ya kani ladung ngak kila ka donot bat kila ong hau petras bat hakita ki apostol a para komdong ginle ti petras ulayat hu haki to pen kala ka membuat badan penbaptis yo pi we pu we hakerteng Jesus Christ ya ka banyo ik map ki pap bat pe pinyo bediang ya ka jing ai men sem ko namar ka jingkular ka long ya pi bat ki khon jong pi pada baro ki basya jengai kat ki ba utrai ba ublei jongi on khat hau tek tin jumple la kran sha ni do petras rumah bau yalap ningkong do la da dei sisa bedi tang mo tang ha ka bedi bitang ka mensiem te tu petras no mong re kata beli penbaptis te mo namar beli uang namar utip bakalong kebaran kam namar ma uhi yo jing hike na jisu te namar ganget ya kan dikajing ya syam jong u Nikodemus bat u Jisu Kris kan ni petras utip ya kata namar udi senran jong jisu habau jisu la dap kran sha itu bag la da bekran do menera gospel jing anas long balai kan kedi kata ka jing sha ba ni ba kakhtien jo blega kren shai ka tau jisu da kren shai ka tau ong bet lamda la khapat yu brio unom I hima ka jong blai par ka arang tu ong shisha ong shisha ka bon ap shim kia ba ka kakhtien shisha ong lamda la khapat yu brio na ka bat nau men sim unom la ban lech ka hima blai unom la ban rung ka hima ka jong blai ka bla kana ka do ka long do ka bla kana men sim ka long men sim ka mot u brio ha ban ka la ka mot shisha sin wala kala ka mot wap ban lech ka ka jing ban baptis but tang ban sungai en re wap ban le ro ya ka tin ka jong blai ta ka ta shwai ka ta de ka jing le ka jong I bangin yo ya ka jing penem re anda bangila yo ya ka jing penem ni ha ban le ya ka tin ka jong blai ta de ta ki don shibun ki bru ki bam le ni puli ka tin jbli pastor mo ka station on korin to to fila ban puli pastor to ka le sang to Ini puli na kapo menta na kasti bin kong kinong koren kong nong benriu dekat bakandaru kong kum ni pim jutip baki bamhok kinomyo ya kahimau blay ki ban kong ki bamhok ki bam ka bamot lada kimpat yo re ya ka jing pen baptis am kimpat yo te ka jing pen dap jong ka hok
but utrai ong to wat shwe ka hok ka jong blai ya ka hima ka jong blai but ya ka hok ka jong kata di ka first do ya ka bahabangi i wat ka hima ka jong blai ya ban kendo us em jong ka hima ya ban ko ngo ka tien jong to us em ya ka an jong ka hima ba ka an jong ka hima ng kong golong righteousness ka hok ba ka hok kalong ku jisu le ka wa Jordan ong to sha amal kani kalong ka badai yang i ban pendap ya ka hok baro tadi ta kata habang iwat chen kong ki bom hok ati kinabe ki bom pat yo ya ka jimpen em no try ati kinabe ya kata kinam yo ya ka hima ka jong blai kinam yo ya ka beneng ti kinabe mri bato apostol Paul ubakan jado apostol Paul to ang ni daga revelation ka jong men simba khoi daga jingpen pau men simba khoi uang shai hangta ba ki bom hok dan su ke na halor kata Don bela jukli story nga kani. Don kam penbaptis wa Jordan tekemat ngi bro ngi habli penbaptis wa Jordan kemudian no star. hoi habli jasang ru ispo wa Jordan ni kan Awang jebab non tama. Belain long jasang ni habli si Israel kin long jasang ru Kita. hakam rabahan nang mi Oh. ha Nama ki ong ki keli mo kata. Bang bangin percaya fi pejbab mo. Ong don kam penbaptis lebih wa Jordan. pi ndi tang wa Jordan tung ni pulih niat lor kata mo naga gospel Yohanes yang ni kani nong balai ni iba kani khot ke bar fu arang ni kaong hang ni hadien kini ki ek eru u Jisu la lek bekisendran je u shakiri bri ka Judia hangta ula sa lembat ki bat ula pen baptis ndi tang wa Jordan shakiri bri ruang ni te Yohanes ru udang pen baptis ha ainon hajan ke salim klemong hang ni ha Jordan ulai ru sha ainon ma hajan ke salim naba ladon hang ta bun ki lada dai bersyuta sunrai tendang kamli si bun ki kata kebun dah hang ta tadeng ta kabemut kini kim dai ki bersyuta sunrai tendang bersyuta Yohanes sabu lek hang ta udah lek ben ngam ya kita ki beriu hai udah ben baptis ainan hajan ke salim bang ta don bun ki te kilayawan balapen baptis ki naba empat tap bendi ya Yohanes. Okey, kini kata pastor. Ndai tangah po Jordan peleng la baptis. Jisu lek cekaribri pen baptis. Ngai Jisu pen baptis kini kesenran jo. Nang tasu Yohanes pat pen baptis gini giwe ki bobon. Makalong ka ba siya ya ki nong sengap na Po marating. ainan hasalim. Ki do ni ka jingkeli bakin siya ki yo ki perkat kumta mo. Pinpet ya unong abendiru. Hai la pen baptis yo. Hang tahe. Pinpet ya Philip. Ndai ya po Jordan. You Philip You know. pen baptis yu nok ai kat baki nang esong atau kali uyo e kata kajing pen pau uyo e kata kajing sok sok pleng ya kani banga ngapuli menta udah yu cisu okay bakang ingan aku barang tai ke don kata kawa ang ta ke don kata ko mang tai la pen baptis yu but u Petros ru abo pen baptis te gini kila hajar atau kena hela wa Jordan sa kata Long kata ada ka jingkeli la balai long bakin siya. Bakin ya siya ba kabumot ka jingpen baptis ka dai hangano no ka jaka babun kabumot hai bau beri ula ban ngam. balong batep senang Balong batep yo beri. Hala kam dai kum kata kamut kamlong. Namar kidan kibri paperkat la ki ong ba namar Jisu bla ale awak Jordan ki ong ba lada kum ki banget hau Jisu Kristus lada ngimle hang ta kambot ka tak jingit kalong incomplete na. Bengi pertubut yo. Ketika kalong incomplete ta kata long ka kalong illogical mah kamla arban pendiang Ba kata. mentang sini la pan siya kan. Saya pastor ai ngu blame ba piyo gejing pensai nget ki Ba pasal kalong ka jing siya ya barok ki nong sengap ba ka jingpen baptis ka dai kabumot hani shalong ro la ban long. Cornelius ru la pen baptis yu bagi kita ke ying ke Ying ju ju. amdai ta po Jordan finda Petru upol ule Ephesus we can do itu gibri po Ephesus kita gimpat sutu kita ke jim baptis no kim sutu ru men sem khot upol pen baptis be ki hang ta ndai po Jordan gede. ndai kata first do ke ki bom hok no Ya. ki bom hok mo ndai ba sulong tang bom hok se kila ban long kita ki ba shalai le ni ki ba le shalak ni ki bom hok te kamar beli kilong kumtar kada ko long baki empat yo ya ke jing kapat ne ke jing kelak bomut ke nang ta ko mas kumno pastor Tuat siap on syukur no epi kibiya kai kan thai. what sha un jukor na ingi ki bi kai kan thai ni kisngi ke je kai kan thai kalom ke sport dah apa Sweden dia na mentang i
Kalau dia ke sport apa Sweden. Tip kila sport akan kador ben ya compete akan kador ngamla ben song tu. Ya kata bong nu ba job nu baram. Kata ke sport jong kata ke ya kai kin thai. Mo tading ta ka tin job le ka kran da ka ba shai. Bagi tai ki badang ya kai kin thai dan ki beri ko ba pi mene po tau beri sung khai mo dan sangot ki lok. Telese dan segi wei de ki ba. Metang sangot ngali arpusan. Ini ngasan pong. Tegede Kita kita kasih jengi. hang ni. Kidan ba si ong ngaktin kasih sitap tempo. Kidan. Ado kata. Tapi lada utau brio ai compare se dan pring jong piru pila im kum kata ke jing im menshwa. Compare fi kala ka bomot shisha pim le shu ya kata pim brai shu ya kata pi wana jisu pi pan ma. Okay. Try ma be fi. Tama pim dei pat ban ya thu khana ban so khan ngi mga so champion na di mga don lock sitap tempo kan. Kata. Okay nang tas no kang. Lemni ki ba yamani blay thala. Kibli thala yu bon mo. Kiki kibli tang discuss kan dia. Blay thala do store dia tam blay thau. Blay thala ju ang store isi ka no store ka ba ni akama important ni semua. Si ni akam ai post tu ang thala so. Kay kabayeng shwa jong ublay ba em. Long shuai nuk sa klara ka mobile, kala mandai ublay thala, ka kali, ka spa, Kanam, kanam, kaburam. kumta ter store. Kita ging dewe ki blay ki ba thala. Nu ungaru ne. Unga kabok no sip. Ma don bok ngidan don bok video mur alang blay thala. Kabok ade ki blay. Apa long belai kan? Hakan sekawan ai buram shu belai. Oh dan bok mo gila bu nang kong shay ka bok. Makabok kadi ka blehi, kadi ka goddess of fortune te. The fortune te kadi ka blehi. Makadi ka blehi kan te goddess ndir kadi goddess ka blehi kan te. Along blay no maka. Along blehi. Day nama kata kitab Isaya kada keren persya. Pengim day ban bu kabok ba no sip sakmat mo. Renong ban rupusan. Belai orang thon no sip fi de ka wai lam. Afila le kita ka bangam sko ba do ong try. Namar blay abitar ki Kun Israel namar kilas dang ban nget ye ka fortune. Kim nget chu ya ka thoughts ka jong blay na ka jing perkat ka jong blay nam ta jong ki ke. Le ka plan ge jong belai. Gadai kata. Tegede kata. Kim shania shu kan yau belai. Store kan spangata kan ma. Kumno da ki khuzar ki di osno bete store lo ki im store blay no. Ki im ki di blay pla ki store. Ki i belai. Ya ka lendong jong belai. Perkat we. Kadang ka bususi kalau ni tu store. Ani. Hadin ba Moses umdan bat ki tu orang tu benaya tu bentam. Itu kadang kita beli orang bakia kile kaya store. Kila tunjuk you belai. Kile kaya jangan boleh kaya mau ni Ya. Kemudian kia haru atas tu tunjuk beli. Long kamdan tu siap tim beli. Kalau kapelong beli store tar kita tu ada yang beli tar kia ya pada apa ajar ni. Hadu bagi ki ong tu wajukar ni. Ong wajukar ni. Moses ai bubulin kan ni memang ju abang kan ni mar kan ni yam kemudian sayap tu pastor mo tarap pastor ka jonglong ka jonglay repose ram lang kidang long kum tarap pastor gitu ki bat itu iblay ru te ko nota mangili ta lo ka ka jok mentala ki pastor ki bami i iblay ta kada men bataya ka ju ka jok mo ba kisngo ba dali kum tu me leta boy beta ki ma jonglay kan nyu ka de masu pastor Tengi kishim kabu ge ong belai udi bedap da ke jing it. Belai di bedap da ke jing snai te. Siala ka sai ke yang iban rong mo sebenang. Kumnon chukan kat tau belai baba. Kata ke human reasoning itu te. Ke si reason hi dala dia te. Terus ngok ba ubler unlong kum ta kan. Henry ubler te sisi ni bula akaran hang ni umlan pen kan Day kata kitab Jeremiah ka ong ka download ka syukur ya. Namara ka download la dia fila perkat hi bahkan piang. Handai ka ka syukur do ngamdan dak yu ba kam syukur. Bani ka download jong. Vi bestor ki brio am ki tharai bet. Belai de bedap tan da ke jing. Indri ki klat ya ka khot nak tin jo belai. Ka ba ong na Hebrew ka nong ka ba kat ar ka de khot ka ba ar khundai ong. Namaru belai jingi ulong ka ding ka bam du no. Ndi tang bedap da ke jing it plang de bam du. Keting ka bam du ta. Hatu habau soitan ule apa belai urkese. Habau soitan ule persya belai. Try belai tak jing it. To soitan malak makla tangan maaf. Meding belai pun kreas dan ya kata kading nak bentar jung sebab juga. Tekan peju Adam bro te, Adam berkiem. Sisin makla. Tak sih. Tang sisin ben. Beli ben nasan.
kada kita ublei umla ba pen Kenya ka an la jong Kan jong. Kawai kadai bangila keren pelat ia ke Grace kadai. Kalau ke ba dabbor si sya. Hande hak shiti chere Hebrew em ka keren ngani ke dekot em ke ba ong sin ubri relatif bala da ule lalong bayu rot dah. Di kesnam. Kesna. pi ngasngo ka ni wai mo ka jingai am ka di kata haka por ka ba ubri udang em haka ubri udang em haka ta ka thala jo ka prathai lo kala ka bomot em ka jingai ka trikam hang ta mar ka babel ka ong bo ai ka jingai ka ba khambo ni ka sungurit ka ai ta ki ba sungurit ki kita ki sung tho no ani plang ni le psha ka di blem long te ki sungurit ki kala ka bomot no ki phai no na galanti baman ka jong ki but kita penrit ilde kamat ke jong blai hangta ka jinga ka trekam ta ka grace ka trekam Kempelong pol kan. ha tade ingta ka trekam ka jinga bo breu longkat ba ulang ru ka jinga jong blai ka kham kraw ban ka ta ka jing long ka jong ode baga tai ka pen im yau tau breu ha ka ta ka sngi ka ba ulanget re anda bul anget pat ule beng ka jo ka jo open bitar yo blai tade ingta ko hatung ilong ki ba kham klan ban u ma hatung ngi pen bitar u ngi puli ka tar ma naka shiti ke jong poli chaki shiki korin ke nigal nong ke bispo ke nigal kot ke ba arfu ar kong hatung ipin bitar na em you try hatung ilong ki ba kam klan ban ya u blay don't provoke God te ngim de ban pen bitar you blay namar ngim long ki ba kam klan ban you ngim long hiru khamat jong u te ke de kata ke jinga ke jong blay ke trekam haka por ka ba ngi ka la ka mot si siya ngi pai na ka ti baman hadin nang ta ngi hapan ta raw tin juble ka nom tho bakla te ka jinget klam ka jingle langet ya kata mo la pediang ya kata tambah ka hapan dan ka jingle te la kam dan ka jingle pat ka kum ka tin ka jongle ka mo dan kam shi ka ni ka tin jongle tambah shi yo ji prim ta la biang de ki dan shi bon ki rules pat ya ka ba ngi hapan bot mo kabanan kong katanya la keren do mene abo briu kala ka bumot kasenjam kabanan kong ka bo briu hapen le kalong ka jipen baptis Pi ka jing baptis ngan poi biang mantanta. Ka bamut sen la baptis pa Jisu ong ya ki ta ki senran ki jong ulan ki apostol ong kile chaka perthai pelong senran bapun baptis ki. kamtam ki balangit Ki balangai ba ong bapun baptis em ka bamut pi wan ban ngam no shaka ni ka jing hikai ka jong utrai. Pi kongoi ka jing kai pi mi pat bangan ya nyok ha kata ka jing kai kani ka kentien baptis jing shaman shwa ba kalong ni ladang ikran dai ha ka to ka por jong try ki kran hayo na mara ka to ka por ki juwe rong ki jan ya kata ki ong baptis kamu kani ka jan ka bali mentang alawi rong saw kani ka jan yang ni sakmat oni to ika rong saw kalong kum juru menta ubam ngai ula em ha ka di ka bam ka jing em ka jong u ka balong ka basniu kat basniu u kala ka bamut wan sa kajing pen baptis la pen banano ikani kajing im la katu kajing im berim kala leit no bayong borok kala leit no kala leit lut de kata ong mo Lagi mi pop ki kisah baro ngan. kila jalong ki batumai Wala betep lam badu kres tu Latep tu berim. berim. de inta lagi pop kisau yang gili ka yor lagi sa butu kan kan noro de gili kum yolong berat badai kita nang ta sa khamat bakiyat da kata kajing kai baki pen kongo nong kongken kamu dia ke ai ke ba uong utrai pol yo i hang ni hapok korin kanon kajing la pipet di ka background da ki balang ki ba hakani ka testament ka ba thamai ka ba pol utho ka shiti ya ka korin udah tho sundan mo artli ki shiti balayu ka korin ka di ka wei ka ka to ka po ka di ka phang padeng ka hapo Athens to ka di ka phang padeng han rei ka jing mani bai thau ka jing nya para bangai ka jing bishni hei ba u bangai uyo ya ka tengah dong pa hadu kata ka usok shokha kan ru bagus ngokhan kita beruang kumno pila ban pediang yaki hapo ka balang but day na kata uwan ra ko ang bapim day banyo ki blay thala na mar korin bon teli ki blay gidon mo ko kaway na kita ka di ka blay dayana ro hapo korin ro ka don ngani ka blay pero ang kumno pediang yaki ni kita blay da ki blay ki bathala hakaba mi ek ya bam lang ka jing mani blay tha ko bumot they accept that God la dalam na ki ba pediang ya tau blay kumno kinut ban bam ya ta jing bam jong kita ki blay dain hang ni boong ba pidon kam man kidia no ila de na kita ki blay thalap kuma ji amanta pa jalla jong iro ngi dai tang in the namesake Christian state ka jingle jong yam ka di jingle jong ki blay thala suda ngi pediang lon ya ki jingi kai jong ki blay thala mat ngi wan ra ya kata hayeng ngasi sin ka singa kli we bro blay don kam ban bu klori ya
ong bangin long ki badon bok. Uklam batai yang ban ong ba ka reflect sepang te ki start. Uang mai bang long don bok rambut tapi na long don bok. Kamu mot ni keluar lah kala long don bok yo. Mau ko meneh goddess. God is fortune. Mut lawan ra iya kata. Fikan ni ke dikike. Hakapor mun syafin ibun bai kidukan kristan. Pindah lengok. Kia boleh itu sok jawab semken. Let you how to patau ban taksyun. Mo dah snading pernah mi. Ki hatu kan ni kamdai ki blai thala. Tingtang mentakidan itu jingwar borong bulu. Hatu ki. Ba tu ka buran nazar na ki mana. Di siapa Indian culture kada keburan sir. Ngi khasi le ngimtep. Ngi ngimtep pun sen ngi leyu. Blue is the color of God Krishna. Kata kadai. Haki Hinduism. Ngi le ngimtep ngi pat bu blue. Ha po khamat giat. Ada filai finlap ya kata. Ngi ngim dei Hindu. To ki bede Hindu dia Hindu kan. Ngi ngong de Kristen dah. Ngi tip yu Krista ngi le yu pat ka tu ngi bo. Sia buat bersama tetap. Kabamot ngi wan ra blai thala hai yang jungi. Ngi ngim su tu bon ba abang ada kran tak blai thala. Ngatrai kini ke singam ki bon pala. Ki don ha kita ki yu. Misal sebut kejat kulai mah. Tu bajong kenal kulai tu. Mentah apa tu kim ya bu su. Hari kita ni ki yang kedang ya bu hi. Namar ki ong le yu kata. Setiap juti jat kali. Nang ta ukhaw ro kidang ya thep. Pi la ngai ti utra. Sisi la ngai te ngai bit pura. La ba pi ngai pura la ne la ba nai ngai hiro. Ngi par sene ngi long tik ko balang lo de kaya. Shit ro em, kret ro em, ngi ne klet lang. Perthai ro ka biang, baru blai ro ya biang. Kani ke dikiki ke bama palat lamar blai. Kadi ke dikiki am ngi wan ra kini ki blai thala ha ka jela ka jongi ki ba wan ban rung haki jingmut ki jing perkhat ki mana ngi kran mobile kini ada just you hari ngapatai in faith ke ki bangi ngile ke bangi ngile nganung kran kitu badan hak tu ka jinget jongki nama kiki yaki 8 san hak ta ka jinget yangi kan persan ta ka jinget yangi ngi ong bai ujisu dei blai tingi haban ngai ke ke jingi kai ke jong ujisu kami kai ban thang serdap akmat jingkang abaki kon ki pang Kimi kita kinyang kari yang kamdai yang mangin EU ban le kata. Kamdan ni ye ru ami kata. Kinyang persit yang kar bami kamdai ban ong ye kata. Han ngi le. Ngi ken banai ngi ken lo ndong sedong. Kita Kristen mesti boleh. Tahu de Kristen. Ubam dai Kristen ngai ro namar pidang ngai ya kata ka jingai gitu. Pidon hang ta. Har Kristen habule ya kata ungai yano. Kata kadai ke jingli ke bakrau unget jano. Kita yang betul ada kalau begitu kena sama kieng ni, misalnya dia sawai tu, imi jengim tu, te kumta kita betul Kristen tak kenam tu, te hang tai imi te, tu tahu orang sawaiไปutiat kau minmiat, te utiat kau minmiat te, akan jadi pat ke plastik mat get tu, hoi tu kau sor, te kumta kita misalnya orang tak kenam betul, kim ingin step marsen kia, ay dah mula awal les sneak video betul. Kau kepeling kalau apa tentu, wah la kata segi betul kalau dia bikayo bahaya bah, lawan itu betul yang berkuat. Ukisnya terus semua, lawan orang warsu men geski kumhoi kau kepeling, kat bah yang jengi par, kita yang jengi lah dah mula dia bika kam seniu alia. Men balik seniu kan. Atau menbit lipan senrai na. Tak betul. Ngi balik kayak gini. Ngi long ban bam senrai, hari long ban pan senrai. Something we have to change. Kajing perkat ke jongi. Shun orang benda kembali. Nombor balik gila wan ha kajing jong try. Pi yok kela blai thalana. Ngite kesai. Kamu ayu kata. Saya keti kejat. Kamu ayu ya kita kijing. Ngaku abanong ye FM. Ngi ai bangin sutu bangin long. Kuboy tu pastor. Kita bidang deng kuboy tu Kristen. Di Kristen sudah. Berat hati kan. Hati tu. Ngidang kawan pendekut iya kata. Ladang ngidang bat iya kata am di beli kalong tik balang koren kibat di kita. Fikir lawan so jisu handrai kimpat ni pat no beli thala kan. Nama beli thala pat mi tandak ki. Ki sotenat ban lele kata. Kile cek ki festival jong ki. Kade. Cek yo ki hat ki dia kata upol habat kan sepang bam ro. Ukran sepang ka syongkaro.
Ukraine lut baru teaching jong Paul ngasih ong. Fi kwa ji kai pa janai jong Paul pulih ke Korin menengkong ber ke Korin ke bar. Pilayo lut detail. Baka taruh ka di ka bala akran do blay de. Mdi upol anu do men simba khoita. Waduh ba udah lah hikai kan ba bakut loro kalau nong ka bakat lai. Kalau nong ka ba aro ong tu yet pila pidan na majinget. Uji sudan na mapo jong pi wa banong. Namar belai Bom yoi. Wamioi dah. Kata lajan kut apa tu kata. Lajan kut ketaro. Kamdan kajing ya per te hapadeng kini ki banget ki badan koren mak ki banget bat u bempat nget je. Baget banget demar karkom riam rukum juhi, rukum bam rukum juhi, karkom keran rukum juhi. Dan jing ya per ite. Ding ta uang te. Hak station room lom bakat arang tu uang ba. Wat pen stream le rengkat ba ni pertai. Lagi kabam gadi baham kum pertai. Kerkom keren kum pertai, kerkom le kum pertai. Dan jing ya per Dan de. jing ya per. Pedang banget ba bom ngat. Tadi bestu orang tu koren uang ipol uang bahatu beli dan just no you tu buat ubilial ki bahok ki bamhok. Takemut ibe ya kata ta bakalong kumju Kalau ying song ka jong blay. Uang tu tak ying song jong blay kum no ka kala ban yeso ba ka tak ying song jong blay thao. Kama ka jing song kharu dang tu. Upen kelmawi ke temple. Namar ki Israel am. Mentah apa ke Korin por bau Paul bau utho. Yang ni ke benta kidon ni ke temple hari ke temple uhat jong ke temple pot ndai shugi yo. Bala sponsor mono ki hap siu khajana ye ka tu ka. Ya ka tu. Kamo ki hap ai kata ka bai khajana jong ke temple. Aduh bau Paul uang kan mau kamet jong fi di ke temple jong blai. Fi hap man sung tu arsen udah pen kan mau kam dei ka kajakai le nuti ka tu kamet jong fi. Kam dei kita ki blai thala kendrung. Kani ini kan sung tu teh. Bangi ngilong ke ka ban khang lat am yang ni. Teng kibri ada penbaptis sama kini kini ada penbaptis apa koren. Kila ada ngam hak jing penbaptis. Fi teng yung ada penbaptis kala biang kata di kajing sedang fi kan new journey in the word. Kebun kajing sedang jong kajing ya lenti jong fi hak aktin ke jong blai. Fi kongo shwa lang ba pilih ban ngam hak jing. Tadi ka first step. Ke first step ban kongo hak kata kajing ngam ba penisri milade marangkat bat utrai hak kajing yap kajing tap bat kajing mipat. Dan pisdang bania haka teaching ke jong u. Bat kata teaching ke jong u ko ang nakabanong kong ko ang nakajing bomhok. Ngila lalat. Nang ta nganong fi na kaya kai kan thei. Fi de ya kai kan thei hang tu kajing mut ke jeliu bang tu. Namar ya kai kan thei ka kren be direct ya ki samla babun samla ron tu. Mut badan kum tam kim kam lok re ni noro. Hanrei ki dan bun satu ka affair kala palat jong ki bangai. Bat menta hatu ka church kam long kum ta. Haka church ki member jang ka church ki bun plat ki affair. Teng haka ju ka church nganong ye fi yalang mentabat tu hadin ka tu yalang bat tu kalapan kulmara po ka church. Om tang kata to tadi tang bai kumi tenat to ka jing bemis tu jeng hari laya hap satu ya hap satu bat ka kam ruhok. Kata di ka jing ya kai kan thei namar balai Sila kai ba kan thai. suila kai namar ngan batai ri fi ni ka we beta balai po church. Ki kan thei la pi pulih ka psychology jong ki kindian. Ki bet pi maki. Kim long mangi senrang. Ki kwa bi ushen rang kim kumangi wat we had some ne kan thei kum ta. Kita rang di kan thei ki ba khasa kharsan kan rusnam. Ki kan thei barabor ki wat ki dapat bo uthe udan ya kaman. Ka kerdan. Ulong ru ubreu ubadon ke jingkit kle. Nei unio ban hayeng mane. Nei unio komita ubreu lat na yeng mane udah yeng ngasnat ko ke kenten ba panon kam dei we mo inong yalam jungi kenjreng pet yune pet ubiang lut na dong sorong na kle adu kejat uni ke nyundai bateng teng maki ki sim kabu kata ka de ka mata mahapok ke church menta ba kejia nganong fi compare lagre ka balang he ne ki balang ret ne ki balang yeng ne ka jalut menta ka ne bat kani ke hang ni ke dia dei namar kata ukon uyo ke tengah jong pa kata ke ya kai kan thai namar dei bu kam tengah ya kathe usdon ulong thikum ruben pida pule ha ka testament bar udo no ya ka jinglong kon kong jing sia dei ban long ling do de do ruben han wan no shul lebi dei tang namar jong kata babun ba kani ke ke hapo jalla jongi bat hadin par song ngakala ka bamot han jong kong fi kam kala se fi le tu fi dei hang ta nang ta sawan sokai belai thala kan kani ke belai thala le ne kwa banong fi kumangila ya jer ne bun pelat ada ikran belai thala le bun pelat babun da ong belai thala manta loki drom kala belai thala
Oh ngan yok kata laklet bantri dak umsep. Hatum kala beli thalar mentah. Penbang. Masuk perkat bitang yang katai. Jimbalal ada tang masuk pendap rukom. Namar kala itu. Kala dia beri balik kala yam kim kan mau iya show namar dia beli. Kena no jak kala. Pergi kala mobile nefi kala haba kan do baik bayu i. Kali ka kala don mentali partai kala maroi demo ha mobile. Kadon ba kala kum takidon ba pli pa doai ba pli hala ngop haga kala mobile ni kapisa. Sulu la galut. Kau dok ada kelas tu mah tu. Baroi ga kar kuno no. Long ta khalai dok khalai Keruk masih. kau tu masih punya. Khalai masih pun. Menu balik. Banyak Kristan. Kristan ni. Fi dong kala fi kita hatu mela kala beli dah namar beli ki perkat baik. Lada gede ki Greek le em ki beli dah tu. Jadi beli sudah kita. Enggak perkat pun galer mau store. Kitu ki beri ki pois tur imat baki buat ki nong yalam mat lai man. Umdan ba hikaya ki umdan ma matai ki. Ai pun mana ki dapat tu kan. Tentang muda keren tanang ni rokum lai su bom itu ternam deh ki. Ada dapat ki terlong pat em tentang kum yala dia mensya bom tip te. Sunda lek situ rubiang ni. Mar boleh dali am tu rubiang ni. Mar bom dan nong pen bom dan nong hikai te. Tapi pastor ini segi mau kau itu kenal tiba identik wiskri jumlah bala kelam keren banyak wiskri jumlah itu hendak bakali bang ba. Tapi kau akan itu pastor habli amnopan habli kendo sepo dan betul sepo wa kau dok ha. Fatwa ilam no kendo seta li kau ilang ita se kendo seta. Tapi long kam kan geng pastor am mementau ta sementara de song lang pastor nginya bam nginya di secret lang nginya panjiput lang pastor. Kahir no pastor jalan pastor. Kena surok kena senang pastor ya panjiput. Tu nya buram pastor bom ta kadau. Kahir kerdan Long no. ila dir long last mah. Te kum no pat ban hikai ki wei kan jadi kata. Ki kala man nampak ngiju keren nang ni jaka namar ki maki kita ki leaders ki de bade ki nong yalam. Mapriki per encounter yo try. Tamaki de lade ki Kalau saya kum Nicodemus kan. Ulah de show Parsi. Tambah dia balong Parsi uba. unong sensar. Far tu si dah. Ah. Far tu si Parsi mah. Dan jangai ba bani iu try dah. Wala don hajan makan aru. Kalau itu. Oh Jisu udeu ai. Kadi kata. Ki bebon balong kum ta nang ta. Nang ta ke om ni ki baklim ki rang long kentai. Nang ta ki bailek si prasen rang. Ki homosexuals mah. Syuang maga Bible kam keren direct kum ta kam dan ka translation mo. Kam long Oke kendi kentin hak tu ke por kam pat dak. kapat dan. Takkan kalau dan buram kada keren ni. Paul utho stish nong koren utho ro ache stish ki nong rom udah keren persya bah hiru ya kata. Ong fi Paul umde ba Ukren da ka bor breu ke jong Reu shakri jong blay mo ukum shakri tu Ukren ya kata. Ru Paul abu utho e kan umde bu shu tho da ka jing start breu ke jong na ru Paul du shakri jong blay. Tak daw ya ka ka ba blay upa yu ban kren Ukren be kum shakri kan. Tak yang besar lah tapi keren kumta te mentah ka partai mentah. La pires kata ki isu kin dong be gonum bishar ki be. Na bishar shoy la dia te kin dong kumta. Te kini kiwi pat bapli bah bagi asur kata maki perankam dan Bible kini kisangi ano benum keren te kata. Dan ri la ong ha kata karukam mem ba bishar shoy la dia gonum bishar ki. Te gombat ngi ong lalong bakno be yupol hi. Wah, Yu blay kin you dah. blay direct blay di kisakri jong blay ki blatho ini ketien ke jong blay. Bamaki ti kisay ke nemdir ka jingkran jongi bangi Kalau yong. kumba blay kli adam te blay mele pop. Wong ka em. Em ka kli em di busan. Takamot. Lang yong mata ki kren yu bade mangi. Te wong em bo mde mangi da ka transfer bi chow blay te. So blay. Bo blay bo bakla. Da ki ong i bo bakla kamot ki ong bo blay bo bakla. Te ka atu kala belong kumta try bo Fi. blay bakla. Kum mentag om bishar la dia dah. In bishar mo jong ngi mesong ta para senrang. First of all. Fi ka bila file ya ka history. Ka hima Rome ka kalon de tang namar kani. Fi kani kam kani ke isde ka ta utho sa harum. Bale utho. Ka daw ka ka hima Rome ka hap de namar kani ka daw. Bakadon ka jingi song ka para senrang. Bat ka kalon ka hima Rome fin da puli ka secular history. Fin la ya ka. Sono mga gomora fini kitu ki brio kitu ki shinrang ki kwa bani shongkab kitu ki shinrang. Kitu ki bawan hak iya ngejong ulat. Boleh boleh utang nak kading. Dah ku aban kroit tapi ang ya leh kat bamon. Ban shuleniar into the jok bom juga. Tangi ngim bisyar kata.
Tangi pastor bebo mentah mana pastor, wali pastor kan pastor dia kata. Ki ba kalong persyak pastor dia kata. Ya ka imlang ka salah. Yang ambil ke hate speech teh. Hate speech ya. La mental akan tup siya kata hi. La ngikran persya ke bingi le Ini magikta keren ke human persyak rights aja teh. di sangim keren persyak. Ni je ki. Ni je ki kedau kalau bangi aduh kata bangi kuat ki ban syak syukur mar kata khot ang tu nak khaman kong wat syak ban syukur. Syukur no ipia. Namar ka perthai am ya ka white ki pen kala black ya ka black kala white. Tadi kita am ya ka badai ki ong ka bomdai ki ong dai. Syaitan udah utai am uba ngong if syaitan udah kelam jam deh. Tadi kita ka kam ju kalau ban syukur ki beri ban thok ban lamler ban peniap ban tu ban mudui ki beri ban bishar ki beri. Ban bishar syaitan udah bishar deh. Mudui deh ki pra bangat. Tadi kata ngi khtin jong blay kali you job manai. Ngawan na shani satay sang shani saway. Kamu umdan kam dan jam susang latwa bi kom to. Shani satay umdan kam na. Tagari kata te menta pala dang ikran si say kata usaitan ong MP kata tagari hate speech. Hate speech. Habila diru. Udang kran hit you blay mo udang usya sa blay ong ipimta. Ukuran persya you blay mo oro. Tingin namla tamen ong manum judge usaitan. Balada kan ni jing kena de hate speech kemudian ke Bible ke disa hate speech ke. Mo ublay kin bolong hit. Han ringidon pa ka right of freedom man kena ni ke Bible pan. Nama kadi kadi ke jing jungi dah. Fi kadang kawai ka jingkran da ka ong ba hatu la da ublay di babha te. Mo hatu la da ublay di babha. Balay ba ukhang lat te. Ya ka im la adam man bam itu so te. Udang tu wi professor ba batayeng ta ong ukli ta wi bri gain ban wa noya yu ne ban wa dong yu. If God is a good God, why didn't he let Adam and Eve eat of the fruit of knowledge? Ukli gum ta utau yu am to professor wrong. This is the question who was asked. Menengkong menubal akli ta jikli di pesanya bakli jikli. Amer me di pesanya. It was the first question asked by a snake. Tegak kata, dah boleh di bawah tak boleh maila. Tadi ingi syakri boleh bawah. Tak ada kuat ingi balik dujok, ladang ile kan ni kalau percaya ke an man beriu, kalau beriu man beriu boleh kelam tahu. You ada beriu Steve. Boleh tahu ada beriu If. Pada pertai baru esong ka para senrang. Ka sunu pak. Kentai kali sunu pak. Fi kini ngadi ka ba kawai ke bentaan ba usaitan usyukor no ika jabiang. Makasdang Rome, Corinth, but even till date kadang kini ke bentar. But kini ke bentar, maka Bible kalau lupa wat syak syukur no hang ta. Nang ta nambar balik, hang tu pak kawan ka klaim. Klaim. Ka klaim tingin laju keren bara bor he. Wah, sani ta ka klaim ka jor palat babon ki pak duai. Long keme ki wat ki rang ba pak duai. Mensuang yang sengobai tanda ki long keme. Mentah wat ki rang ba ro bakalok kumta kalale kumta ka pertai ke ba syukur. But kene baru hang tu fida mentanang tu hang tu syarum dalangi pule mostly kabaya David siapang kata kajing long haladi dah. Dah hadirin kata sepuli su Betul kiba kuat lalot kiba buat kiba keren ben kiba kuan tam kini kita miok bentar ke hima tu boleh. Piu Paul dah like uang mat. Sebab buat tu dah ngitang tang yong hanu sa Bible bam de ben dikiat. Buat kabaya kiat. Hanu ka thok kumta, hanu ka thok kumta. Tali hanu thok bom nai di drugs. Tapi ka Bible kong buat, kemudian ke ka ba pen bu ai je fi. Non buat nyam, buat kentai, buat jingdi mah kata. Kalau nu ka jing pen buat, ka ba mot blay uang pinum yo. Bentar ka hima jong blay nang ta ki ba? Kiba tu nang ta kibi kuat lalot. Ta. Ki ba tu ta dan arjat. Mo si yong. Uwe pong tai. Uwe pat ubom pong tai te syok senong bopong tai te menut dah nama udah tu dah kia kata hajar em baulaan pendiang pelidar ni kata hajar kurur un pendiang em udah bu si san pungut te ki pelidar kegenya saja tu kan baudon betul tayar pat sabom senong Beriak. Beri hoi ngim promote ong tu no dia kata upol tu po episas utau betul ai bau nai tu ai bau untrai bau la ban ai kalau kum juru yang ngiro bangim dai banjrong ketigen I pastor kalau ni kemakni kini film bajrong keti am di tang batu utu bat hit itu keteker na. Di tang batu rewat ubat hit itu keter tu ru uturu uhap lang ha
kedan nong tu deh. Namar sungo bo yo tat dor. U promote bat yo nong tu. No. Tak ada boleh bikin nong tu ki seluruh bentuk, boleh ki subang bentuk, namar bagi don ki nong tiet. Nga try pihak keren bestor mentamo. Baki nai tiet. So, Wat tiet i ka tiar ka bentuk namar ba ladapi tiet i ka tiar ka bentuk pin poi di jok piru. Pi kemen ni ka biyo kan mau nothing is free. Pi aban seu daga dor ka baram. Bagata ka long boleh bicara fi. Tadi kata kitu ki bisa tu kan ka pang mensem jengki. Matagi ki wanra mobile fi. Klem charger. Plastik lupa ba kata di ka betu. Nega nu katiar pitip pagane ka dega barem ki dia dega dor ka batat. Teng udan buan terwajan ru dega jan nang jihit deh. Tu bina sainar deh. Ong beli na ngala persai lupa ya vina. Bat jan rit jan he entu baru kau matali tu waktu sentiur bestor. dan lon. Bagi beri gustunat ben yo ban hiet ika bagum kita. Namar bagadai ke batat. Te wat kemen ika batat namar blay un bisyare fir un tangon da katu ka tertu ka dan hing jofi kamu fil ailat uksui ben rong hing jofi baru uksui uli tilut baro ai katu ka bala dan hing jofi pat fi kemen ka biyo fi kemen ka batat fil ailat uksui ben dan hing jofi tu ka laptop ben dan hing jofi tu ka mobile ben dan hing jofi ka no ka jatiar ka tip bakane ka dai na ka batu fi bo hing jofi ka tu la del pa ka uksui ka bantu pat ya kita kitiar ki wei ku kitiar ki badan ka hing jofi. Nama kabam kelah. Kabam kala. Jadi kita ngilak pulih mo. Kat tu kat ni. Henry la dangi pulih ke tin sebelah dan si bun ba kalis ka jrong palat. Tadi ta pleng ya bantip te ka tin jong play. Ndai ba ngi syia kren krem da tip Henry kat kum ka jing tip. Ka tin sebelah kren sita. Ndai ba ngi syu sngo shit hem la ngi syu sngo shong shit. Dei kata bestor ngedon. Ki Bible study, ki por jong ka ketien kum ta ter ban hikai ya ka ketien. Berhak tu kam da dei kum ka kum ngi jukren si play ban ai man sim ban ai kum ta. Harang ngi detail ya ka Bible. Ba at least ki bring ngi kwa pa ka nongrem jong ki kan scam kan dei hak ki Bible mo. Ki beriu ki hap na ka jinget na marbikim dan ka jing hikai. Mentala dangi yalap o chisu e fi. O vidan problem vidan jing ani ki beriu ki pe ate kata. Ndai dara hikai sisa ya ka ketien kan jong blai ya ka jing sisa jong ka ketien ban pensiong nongrem ya ki babonam. Kim tre, kim boring kata ka jing hikai. Ndai lapoi ka por ka bo syaitan syukur kini ki beriu kin haplot. Namar bikim don ya ka nongrem jong ka ketien. Kim tip kan o badai kan o balai masu ngobang mai tanga tao su i punya rapi jing o pa jing rapi don kami kita tambah mdai tangi kita ta tadai ta kita kadai kadut mo nang tagi kelung pol kuran ni kata wong ba kala dai fi bam jing bam ki ba tangi pli ni ka por mo nang hebrul nang besan adukhat bakat wei to ter hang to Sepang jung yan sebun ki ban ong bat ki ba ban patai na pelajalong ki balam kelut Namara balada ya pi banlong kino hikai. Haba kami ya kapor. Pitan kampen ban ba uno ni kai pat ya pi ya kajing sedang kiten rai banding kong ke ur kelu belai. Ba pelajalong pitan kam ya kadut. Ti om ya kajing bang ke be. Nomor uno ba bam tang ya kadut ulong bom sempang ya ketien kohok. Ani uno ba jubam tanda kadut. Kemudian ba belai ya fi ni rap fi tam tangi encouragement sudah dah. Kata dia tang kadut. Nomor uno ba jubam tanda kadut. Ulong ubam sempang ya ketin kahok namar ulong ukulung. Naga jingbam ka ba kalong ya kirang ba namar ka jingbelin kidon ka jing sutu bala penbelin ban bisyar ya ka ba batru ya pasnia. Tadi tangin saya ngingin saya peteng biang try ya ni ka jing keren. Tetapi Mar kita cepat power non bestor. kita bebuan bestor na ka Timothy kalang na ketin ka jongbelin ka buan mai kita. Mosadon So dong bukan pelat. Kumpul orang mana sedang melayani keran lut baru tak ada episod kin mi mah. Tiari nang ni sempat kin nang iyo susu banyak keran mah. Tadi tangi keren nama rangi iya jepi, mendai bengi pendram jepi, mendai bengi isi jepi, ngim kuah jepi, bapin pois du jok kam dai ke jaka bas ngobang, kiksui kileniar kiksui tu kida pan map ban lecha du jok kida tieng namar ba ngi kata mo nak ketin ke jong blai. Haka por ga ba ujisu wan ban be itu song soi po gadara kini kiksui kida kerpat kida back te kiong subha wat pa ingi sidu jok mo. Mal kitip ke dujok kam dai ke jaka ka bas no tenat. Ada kiksui kidang selang
Kisui kidang jenjar kan utang bubrio. Tegede katang ikren ya kan kubor maram gi iet ya fi mar ka dujok kam dai na ka banta jong fi. Kadai na ka banta soitan badi ki angel ki jongu bat igita pat ki bam ko ungu kan ya ka tin gi sisa. Tani ka por menta in penwain ini ka program ya kan ki ikren na ka rensan jong ka portnet ngin ya dua ya kan ka por ka bamenta. Try ni ka por ngi dap da ka jing sungu ya me ngiyo man ikren ni ka ktien ka ba em ka badan bor lapen snow ka ktien la pa ka ktien ba ka ktien jume ka ongablay me pa ka ktien ban pen khia atra mde ban pen mong mde ko tra ban pen pang me pa ka ktien ban pen khia ban pen light ru yakin na ka jing pen jot ong ka ktien ka jume tra ka ktien ka jume ka lok shisha ka ba em ka badan bor ka ba khamnap ya ka no ka wai lam ar leng serti ka ktien jume tra ka pe ka ba pen ya khat ka jing em ka men sim ki mat ba ki clench ing o ka ba bishar ya ka jing mot bagi jing temu jong ka danot trangi aingo ik ktien ke jome ko pa ker khu ni ki khon ki jome baro bagi songo ka ktien magani ka ktien ke bla persat o men sim ka ba mento ke ji kai ke jing sneng ke jing pen bet ye ke jing pen lin ka ba ka hok knang bo tau breu jong ble un yo long ubajanai o ngi aingo eme ko pa bagi ta ki jing le jong ubabro ngi ko tra jisu ngi aingo ik ktien ke jome ye ka bangi yo ban kren na ka singi ka ktien jome ka penjana yangi ktien jome trai pen wandor ke jim ke jongi ya ka bangila ban im ka jim ka be dai pat ka mon ke jome ker khu ki kun jome barok bi asngo ginam long tangino asngo henda ginong le ka ktien dwain ker khu fi hagar teng jisu nom nem amen but amen amen trai ker khu fi ngin se sem biang le sim to yo haga nika rensan jong ka potnet bat chit jan miet ru ka don ka jing khoi trai tadin talada pi don seni sejan pila banwan mani shimen talang bat kiriu ngai bat kiriu khu i jong trai hang ni hepo open nong tmai nong kriam haka porsan baje janmiet inan ni jing khawai trai kble shibon ngin se shemi fi shibet adona pren jo fi la banwan ru pila ban pet naga life telecast blai khu fi amen